Parlok, aling ni sengap iki kubor na YouTube jing tip. Tila da pimpat subscribe ikan ke channel. Subah men subscribe. Kenapa pindu bio iki kubor ke bandang wan. Kat kum ki kubor kila itu. Entung nreo jarsan sepangut ki volunteer. Ha kisnong. Manlong kum kinong mi ikmat ke sorkar. Laong konrad kongkal sangma. Banwan raya ke jingkala ha ka sensyar ke kadar. Menteri rangba konrad kongkal sangma. Ha kesengi thoding ula pentip. Baka sorkar kan don jing temu. Bantung daki volunteer haman la kisnong. Bantip kum ka village volunteer. Bat kini kinlong kum kinong mi ikmat jong ka sorkar ha kisnong ki thau. Bat ban ajing tip sya ka sorkar halor kino kikam ki bayadai bat kisnong. Ya kane ukon rat ula pentip ha ba ajing kren ha ka jing rakhe ya ka National Civil Service Day ka ba khan rew lane ka sngi jong ki babu sorkar ha hotel Panywood. Menteri rangba ulaong bakin don bun ki jingkala akar kom sensyar khadar ha ka jela ha ki sngi ki banwan kawai na ka jingkala ka bang ngidang perkhan kalong bantung daki village volunteer bat kini ki village volunteer kinlong kum kinong mi khmat jong ka sorkar ha ki snong ki thau ulaong bakin don kumban reo jar san spa ngut ki volunteer ha ki snong ki thau bat kini kin nyerap man aya ke jing tip sya ke sorkar halor ke jing jia bat ki wei pat ki jing don kam ki bajia ha kisnong konrad ulong bakini ki volunteer kila ban ai jing tip sya ke sorkar ha kapor badon ke jing slay lane ki jing tua khendau ki jing thut ha ke boarding bat ki jing sam bam di lane ha kapor bob thei ka transformer bat ki wei nalor kata kini ki volunteer kinlong ru kum ki banking corresponding banyerap sam ya ki bai bam temen lane banyerap ya ki briu ki badon jing duna ha ki khotmet lane banyerap pen poi ya ki skim sorkar haman lagi kluying shu konrad ulakren halor ke jing don kam ban pen klan bat aibor ya ki gram sevang ki badon ha ki blok baper haswa jong kane konrad ulaken tu ya ki babu sorkar bakim dei ban ailan ya ke bor lane pisa nei kiwi pat ki jing pensoi bakin yalamiki henry bakin pelaj jing mut baik tik kumno ban syakri ya ki pajba ulai khlai ru ya ki babu sorkar ki balano senyang pat trai sitom na ka banta ka jela ula kenturu ya ki babu sorkar bakin trai kum ka kenhun habangi don ha ka kenhun niladon kam ban burom bat chania mar kliang bat ban yerap mar kliang Kenang ba, kikam kin om pulom ulaong. Kublai sibun, ngin say siyampat hakwe ki kubor.